ban kersan lamela ki jong ki paranong nya kali ki bamat mantai ke jing namar ke jing hiran haka kamai ke ji Kanongstoin Regional Local Taxi Owner and Driver Association ti saw mors air unit haka singi pale jong katayaw kalayo banno ke jing irap do ukhaw bat ki marba mardi sheki paranong nya kali haka tiga singi ke unit kalayo ban samru yu ukhaw bat ki marbam sheki saw pho prangot ki nong nya taxi ya kabala penlongru ike jinglang belengkot haplau jong school Edren Memorial High Secondary School. U Presiden ke NRLTODA area ti Saumors Air Unit ba Thailand Starling Khoi ulong ba jing temu jong ke unit ban sami ki marbam shaki para driver kalong kum si benta ban kersan lang khamtam hakum kani kapor ya ka baka kamai gaji kalong ka bahiran bha susu ulai thuru ban kaliang ke unit kalayo ban no ike jing harap ki khaw bat ki marbam shaki para no nya kali kadairu lingba ka jing don ka mensem baklu jong uwe ne kiri urang ba nakathai nong ston Ubak Bobby Kharsandi Balayarap Shaka Unit